Cumudul dah keselam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Ada ayap tu meh. Memtip isu dah. Iding buon Pak cakasyan mah. Atray di ben-pentip nai kibriyo syasar. Kibriyo le mentaki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka senjuk rangba san sinong manat area kabadai ka kenhun jong ki santeli ki sinong ki bakentup ya ka sinong manat mau bidong lo mau ba penden lingdo bat penden solang kila penpau ya ka jingbam sngohun halor ka jingpentrei ya ka surok PMGSY ka ba penyoso na ka sinong pot jaud syadu ka sinong mau bidong ka ba jorong kumbasan mitar tam bat ka badang pentrei bat penia chakhmat ya ka jingsiang rong hadu menta. Presiden jong ka sinjong ba ready syalaha ka jiakran bat ki lat pathai khubor ulapan pau ya ka jingso khia bat ka jingbam sngohun ya ka rukom siangrong ya ka ni ka surok ulai thu ba ki nala umru kimbyang kumju ru ki kenro rel bat nalor kata ka rukom siangrong kambyang namar ba ki don ki jaka ki bam scam bat ki batang syupi dakakti ka rong kalakho. Kumta na kaliang kasenjuk kala kerpat ya ki bor badai pej ban pha ya ki nong mi khman ban lejngo hi daladi ya ka jingpentre ya ka ni surong bat ban ya penbej lang bat ki paj ba khanang ba ka surok kan long ka bane bat ka ban a jingmento ya ki paj ba ha ka than. Suoj. Ala banyak kok mesti. Dah caparong kan teh. Teman batwar teh. Siang budak ciong. Primar pengkoi ya siap. Si primar mining lah. Kadang kita lucu. Mati sih. Tangidon akan ekapor pun kinang yalam jauh kan kadang katany ban pej na kabenta ka baha kamiat karoy kapar ki development baper jauh kan kadang bat katany kum kinang siang senang jauh kan kadang katany ngiyo i ba mentang i si bentang laban ong bangi sengau kemen bangi layo i kan kasurok bala poi ha kan kadang katany ka jangi kan ka surok kadai ya ka ban syakri na ka banta jong ki pajba jong i jong kan katany ki badon hadu ar hajar san spa ruspa tam ki nong ki klibriu jong kan katany ka jangi milenti balang ba jong ka jingdon jong kan ka surok ngidon ka jing kermen ba ngila yo sibon ya ki jing mentoi bat kalayarap ru yang i haki babon ki bental kalong kakit kaba ula kalong hakakot kakia ru ki bapang bastom bakalalong kajing mentoy hendrei kaba ngi habangi pet ya kan rukom jing trei ya kan surok kidon ki jaka kabangi lap bakim ai jing penhun na kabenta jongi ha kabang aya je kan surok lapet kidon ki jaka ki ba ki kini ki jaka ki ba kham long turning ba ka jaka ka ba kham cha neng karong kalabiang rei kan ka ba long cha kham satem kamut karong kasu long tang ban su lebel man malai tu mau tela da kalong kumne kham tam ki turning lei kan kani ka surok kan jot kolai tengi ong lakumno ba nakaliang jong kinong trei kidai ban pej benya khnang bakane ka surok kanlong ka babiang nakabenta jong i bat kawiru kabangidon kam ngi kerpat ya ka departemen ba ka departemen kadai banwan ban pej lem nakabenta ki jing don kam jong namar ba om tang ba kaneka rong kabal apoin suhun tang kumne ki don ki jaka
kiba ki don ki nala kiba sakini ki tanjongi namar bakajaka kalau sering bah la dei bangi idei ba kan aino da ki nala simen kidon ki jaka ru kiba ki ying ki song kenrong kumta bakat kum ka jing pejong ini iba kalong kabadon kamban ai kenro haki jaka te nakaliang jongi kum ki pagbang ikerpat ya ka departemen ba kidei bandawan pej ya kan surok bat habak kiwan ya kan ka tanjongi kimdei ban pin suwan kumto rei pidei ban ai jing pentip lem yang ni kena bangin yo ban yalam ban kemi ya kita ki jaka ki bang idon kam ya ka ban le la kalong hakan ko rukom ru kan syong hi ha ka departemen ngingi dai tangki nong kerpat ka departemen ka badai ban kemi ya ka jing don kami kemi dan ti bakin tau kilat kilinti na ka benta ka jing bet jing biang jong kadang bat katanya ka bedai bat kan ka benta. Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpiang bala pendon kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya ka ne ka umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya pat kamaryang ru kan ktasyo. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.